pi baro ngi trang ban syo jing i ban e ban sya e hai ke me kpa ke men ki paralok para jor haune ka samla ban haune ka lok haba ke jing e ke control ya obreu wadu ba satar kano ru ujam kenam lut namar ke jing e ke long obreu berbala thau ya obreu ru namar ke jing e ngilo jias ngoi gini ki kintin ki baong pait do not pang do not dung yau do not mau do not bathiang ne sweetheart barkum ta terter namar u do not neu heart u dei kardak jong jing e ki breu haba ki samla ki plai ka jing e we pat kim ong nga e je pin na do jabeng ne na do kpo ne na do khmat ne klai ne kum ta terter henry ki ong nga e je pin na do ka do not berapa ka jing e ki songkhet na do not uni ka samla ki kloi ban yap ru namar ka jing e henry ka ban ngau par kelong ba bon nangi ngim sung tho kai ka ta ka jing e ka basisha karkum ki greek kidon kumba rajat ka jing e ngani tho e pi tang kumba han reu jat ka banang kong ki khot ka eros kane ka dei ka jing e ka ba kenjamet hak ten pareng sexual love ne erotic love kadai ka jing e ka ba u ne ka lo ki pen i we pat kalong bron kam lam ta shilo wat pen i jing e hakum kane ka rukom an rei kalong ka ba klapat lada ka jing e we pat kane tang kane ba kenjamet namar kam de shu ka jing e rei ka jing ko abra jung ka do kum joro ek samla sam hoi kan thei ba chindrang ka baar ka filia kane ka de ka jing e ki paralok hak baki kershan i we pat henry don pat ki parlok ki bay e tang namar baki yo ajimen toy laki way para jing jinjar kalanot pat kim sunyo baki shim kabu ki parlok jongki kabalai pat ki khot ka store ge kene kede ke jing e ka baki keme pa ki don yela ki khon ki kiti baki khon ru kumjo ki don yela ki keme ki pa kene ke jing e kelong bron kam bha na kam ta ki khon bakin he kin san henry teng ki keme ki pa ki pen i jing e palat yela ki khon hado baki khon ki yomon ki khon ki tiru ki pen i jing e yela ki keme ki pa tang na kadaw baki keme ki pa ki ai lut ya ke ai ka baki kwa anda ha baki keme ki pa ki mla ban ai ki pen at yela ki keme ki pa kabasaw ki khot ka philautia kene ka de ka jing e dalade yalade ne self love ha ka ten pareng henry lada kene ka jing e yalade ka yalam ka jing sarong ka jing khwan hangamai hangapa barkiwe pat kim don jaka ha ka jing im jonga kam de shu ka jing e kabasan ki khot ka mania kene ka de ka jing e ka blong obsessive but possessive hak ten pareng hateng ka biang ba une ka samla kin e bakin tip baki e palat i we pat henry lada kai lam shadow bangi bishni ngi dom ngi trais neu ya une ka samla kata kamlong ka babha badru ban kwa ban kren yelai ba e met la bat sngi bat ban penthuri i man kapor kane kam deishu ka jing e kadai tang ka insecurity hak ten pareng nganam kren shu chapang ka banyo bat ka pra menta ngan kren chapang ka bahan reu kata ka de ka jing e ka badon kambha ar ka bakar pang tam na peneng kini jing e baro ka jing e ka bahan reu ki khot ka agape kane ka de ka jing e ka bay pher tam na kitu ka jing e baro ki bangala jer kadai ka jing e ka baklam kmi lenti ai ban yo na kiway kadai ka balong unconditional ka baklam jing khwan man toy ai kadai ka jing e ka ba paulus ba khot yu ong haksti ban kong jing o shai kristan ha korin kalong ka bakal lai khot ka bakat saw hado hinyo ka bong kumne ka jing e ka sha satar ka jing e kalong ka basbun ka jing e kam pihun kam le khalo kam le kraw ka jing e kam ju klem akor kam wa la de kam khoi lemne kam ju ang not ka jing e kam ju kemen hak jing le bam hok andrek shar kemen ka jing shisha ka jing e kama be ke baro ka shania ha ke baro ka kremen ya ke baro ka yesha ke baro ka deiru ka jing e ke bau jisu ha gospel of matthews lenong ka basan ko sa polai hado sa posan ka baong kumne to e ya ki dong shon jong pi bato dua na banta ki to ki bala banya pi pikmi lenti ban yo bainong ayu ladapi e tangya ki biro ka ba e ya pi bat hado ka wai ka dei ka jing e ka bau jisu e yangi uong ka jing e ka ba kraw tam ka bau bre ula bandon na ka banta ki log kalong ban IT la ka jing im na ka banta jong ki yo anis khatsan khalai
Kene kajing Eros, Philia, Torge, Philautia, Batmenia, kede kajing kibron kam namenta jongi kibreu. Bar kede kajing kebasyong tandrai ha kajing sengo, ne feelings jong kibreu. Henry kumapitip hi bagi sengo jong kibreu kawan kaja, bar kanum ne. Kajing sengo jong ubreu kakela nakapor siya kapor. Namar kata, dik ilay parlok jong pi. Henry dahabay kelay nong shon jong pi isi no ya i. Pi kasamla jong pi menta, Henry dahabay pi itnat kaway pat. Isi no kasamla barim jong pi. Henry kane kajing agape pat, kade kajing kaba syong tandrai, hakamon bajuat jong ubreu. Om hagajing sengo jong u. Kum kanuksa, kum no pila ban yelaw nong shon, dadapim don yisong shu u light tang kajing isi. Ban yelaw nong shon, ngidai ban dakamon bajuat jongi, om tang dakajing sengo jongi. Hakane karukom ru u jisu, u yangi iway pa iway. Uong nga ya pi nado kadanood jonga. Kade kajing kaba krautam hagabaw hado bola IT no ilakajing imru. Umon ban yangi iway pa iway, wala dang ilang kumno-kumnoru. Bar kajing jing u ka syongket, hak donor bukhitam jong u. Ubadap dagjing mong suda, namar baw pelad yangi. Ublay uong, ya kazayon ha kitab u ay saya sa pakanday kanreo. Ha kami ngalaroy dak, ya kakerteng jong pi hakislakti jong nga. Uji suong yangi, ha kami ngalaroy dak, ya kakerteng jong pi how do no jong nga. Hado kata kajing uji su yangi, baru terang yangi ru bangi ya u. Bat yaw para breu ru kumjo. Kajing jongi yaw jisu kanum day tan kajing sengaw. Henry dakamon bajuat jongi ru. Katung nak keren sepang kajing baru do anod. Henry pelajar ne yaw do anod jong u ne kaba jong pi. Pinam la ban yu It is impossible. Henry pila jio ne ya ka donod basisya jong jisu. Bon na pipin ong haoy ngayo tang hakadur ne ka statue berkumta terter. Nganong hapi baro pila yaw donod bukoy tamu jisu. Ubalong do sisya Henry pimtip bat poy perkat. Ban yaw donod basisya jong jisu pide ban lech kemas bukoy. Hakapor bapan kelay pu berkawan. Syakamat berkasnam u jisu hang takan pensyo yaw donod basisya jong jisu. Ukpu balapan kelas kamet u jisu udah donor jong jisu. Kawan balapan kelas kasnam u jisu kade kasnam kapakan syanya ka donor u jisu. Ya kane ngansot na artli ki kampla ki baw jisu lale langba ka Eucharistic miracle habono Aires Argentina house name kandai pun reu bar ka miracle of Lanciano Italy. Hakini ki jigjia jong kajingkala jong ho si kamet bakasnam basisya jong jisu. Ki scientist kila pensisya by lengkot do balashim ban experiment ide na ka donor jong obreo badang im ka blood group bar ka DNA jong kine ki report bro arteli seriem tik bantip company aspang kene ka jingjia pila ban sngap na ka YouTube ne ban pule show na ka internet haga gospel jong Yohanes alanong ban reu u jisu uong jar ba mi ka do jong nga baro badi ya kasnam jong nga un im hanga Bana hau walada om simla tho hangno baw jisu la ayo do no jong kum kamet bangin bam handrenga try pakat kum kite ki miracles ha Argentina ban Lanciano ha ka bagi scientist ki shem bar ki pan isay kedar ba u jisu ayo do no bukoy tam jong kum ka do bangin bam kadai hok ru namar u pelad yangi bad u do no jong uday kajing yangi iway pay way haba ne kasamla ki iway pat kiong iway pat kumne pi don how do no jonga ban nga don how do no jong pi tikumta ki ngam jeli ho kajing jong ki kumban syukran samut kim chuang iway pat pi don hagakti ne ka kejat ne ka jabeng jonga Henry kiong pi don how do no jonga uji suru ong kumjo jar ba mi ka do jonga bodobodi ka snam jonga un im hanga ban nga pat hau Yohanes Henreu san pohon reu barkumta uyap na kabanta kajing jong yangi way pay way u donor bukoy tam jong u jisu deshu babhabreu udap na kajing mong kibamangi kibreu ngisew kaliang da kajing le apop jongi baman kasngi man kapor ulay hangi kajing jong man kapor ha kayu kris bakoy Henry bon nangi ngila jingay na
Ukwa ban syong masa hakiyeng kasem jungi hakido no jungi hanreng ikan tay yu bonse sakat no sen ken ikan tay kajing e jong Jisu ladang yong bangi e yaw Jisu ru hatu kajing e jongi yau kakta mo kajing e jungi yaki para briopat hatu nga e yaki wei tang na marabanga singo e yaki kajing e jung pikan per ayu nagi parisi lada pila kumta na kajing singo ngidai ban e da kamon bajuat jungi ru berkenuksa ke bangidai ban bot kedai download bukoy tam jong Jisu kasiti ban kong jong Yohanes kalanong kabasau nyaw hado kat ar kaong ko ba e tung ini e iwe pat namar kajing e kalong no blay baru tau ba e lakha no blay baru ito yaw blay utaw bam e ito yaw blay na baw blay ulong kajing e dakum ni ublay ulapan pau yala kajing e yangi ulapa yalau kon mamurway sa kapartay bangindup im dao wala amdon mana bala pani iyo blay ublay syongsa hangi ladangi e iwe pat but ya kajing e jungu lapen janay hangi en yero Yesus Kristus junam la junam amin